ha ka yings im jung kari Saudi Arabia kawai ka kerteng kaya sawa kum jing kanan mat kum juru ka jing pai dunut khons im ba kerteng Prince Al Walid bin Khalid bin Talal balu jutip kum sleeping prince la ne utau khons im ba yuthiasa jung kari Saudi Arabia. Lalong sisin way ni khna bokoy bakya badan kalaway kabadap da kajingkermen mat kalashay kabapernay Henry kalajia kaway kajing accident hakaba kaladon kajing mensaw haka jabing juu mat kalapanlong iu bo unum tibrishu baki khot ka koma haka science wat la umyo snowy issue ni tibrishu khandiatru kalong ka ek kabapla ba udang labat em hadu arhusnam adien bola dan haka koma ne ga jingbam tibrishu kabalapan lengo egi doktor bat kibreu ka perthai bro ka wehi lakha yu haka snam kat khandai spa khandai phau ha ka yings im badon bor barus pa jongka jaj sot jongkari Saudi Arabia. Pa jung kuteng Prince Khalid bin Talal bala jutte pi kumuret Prince namaru dan ka jinglong pa ukwa ban thau thamai ki jingit bi bro bo be isha ka jing start kabakat kum ka jok pathai shai menta Prince Al Walid bin Khalid bin Talal bala te kum sleeping prince ne khons im bio thesa Udairu khun prasa jeng wain ki he spa haka perthai bakateng Prince Al Walid bin Talal badai investor ne unong bay pisa ki company bahe jeng ka perthai kum ka Twitter City Group ka Four Seasons Hotels wat lawan na kalong ying jong kisim baruspa Prince Al Walid bin Khalid bin Talal ulalong ukhna ubasurit ubastart ubadap da jingmen One by Chikma Tagajing Pule High School, Udon Sapa Sport, but Udon Bahagajing Trang, but Jing Sotanat, Jing Start, Science but Technology. Wadla Ulong, Badon Gajing Kerman Hagajing Im, Klamla Banpoy Prakhatpat, Bagajing Im Junguni Urang Samla, Kalalong Kabasnu Bok Shisha. House Nam Arhajar San. Haka karta kabadang khatsan snam uni Prince Al Walid bin Khalid bin Talal ulangat haka jing accident kali ka bashar khai haka nongba London kadba udang lit pentibit yaladi haka kamisipai ka accident kalawan rayo ka jing mensaw jung ka jabing haka bakaladon ka jing place nam ka jabing tapan kit wood yu hospital haka bagi doktor kilai le penne ka jing im ka jung hadin da ka jing yo ka jing sumar ka bapaka tam hapo ICU ki doktor ki penpena baga jabin ju kamtri kamshu bat kala long kum kabayap kabaki khot ka brain dead ha ka jing start science ka brain dead ka dei kata ka benta ka bakhadu ha ka jing lap ha uno unong pang baki doktor kan penpena bawam don jing kermen shu bandang im bat bakin sedang ben weng lot ya ka jing ai sumar ba shu penne jubor ka jing im Ngai wat hadin balapat bena brain dead yu ki bahayin hasam ju ki rai mat penne ya ka jing sumar ba shupan im jubor na ka ba shupan dai ki machine kane ka jing le ki bahayin kala long ka wen ki khana shphang ka jing ki bas kham ka jing e bat ka jing bam do jing kerman ne bom la ban ino iwe hap deng shing shisam ukpa jung ubade ubru bakit khya bha ya ka ying asam ngai ba ka wi ka si ukhun jung kandid bandiu bat koit pat ujet jelau jung ukhun ban pane jubori kamansim laka bapandai laka machine om tang da kisngi ne kibnai ndai hadu ar phosnam hadu bo ukhun jung da khlatno haka khat khandai tarik July ar hajar ar phosan house nam ar hajar khatsan kladon kawai ka video ka bapani Mauniu kun sim balayo thiasa mopun khi ek simpre ha kapor badan gijing sawa kaladon kajing ekren chphang kata leng ka pathai badbun kilangai badai ka kamba
dang kamishen hosnem arhajar kat khandai bat arhajar arpau ubahing jungu la share ka we video bat pen I bau tau kun sim balayo thiasa ui kambau rai kakti kat ba kinong sumar kila ong yu bo unle kunta doktor kila long husiar bha bat kian ka jingkan tho ai ka ba ki bahing pat kingin ba ka long kum ka dak jong ko jingkan men ban ngai bu khon sim jung ti warla ushu thia be rei udang yu soi ki bat udang ye khon ban empat kata ka de ka jingai jung ki rei ka jing sha ka long ba myos ngo e shu umte be e shu namar ka jabing jung kala de piap ya uni ukun sim la sumar bat penbiang lut na dong shudong baru arpo saw kunta haka hospital private haka nong ba riyad kiter bat machine bakan sai tam la pandai bat pene jupori ka jingim ju uni ukun sim bala de piap ka jabing habaro kini ki jingja kidei kita ka jingte song jong kini ki bahing jong uni ukun sim bani don ringkat si bahing banum ya khlat no iwei kabala penlong ya kini ka khana ka bakham phala ukpa jungu bakateng Prince Khalid bin Talal ula juban gonsin ba unum sha ban kut no ya jing pendan machine ha ukhon jungu wat la dakat kum ka jing start science hi kamut ba kam don jing mod hi bandang pad im sa yu briu bala de piap ka jabin rei ukpa jungu ngai batang uble don hok pan sim ya rai wat la da ka ain bat ka kanon jung jing start science kam ju pen im sa jubor ya ki bala yap ka jabing ni ki bala long brain dead kani ka jingja ka bapan im jubori ubriu dakin machine kala long kum ka jingya tainya ka bajur ba ka pathai bro ka wai la ka dei ne am ban im jubori ubriu bom don ji kamen ne ka long pen ban kum ka jing pen jinjar kai unong pang bala de piap lopa wan la ka don ka jing tho na babon kiliang ki bahaying hasem jung ne khun sim kila pan I shishai ka ta ka jing I ka bayin skam yalau jung khun ka jing sha bat kaman ka bajwat haka khat khandai tarik mtau nai Julai 2000 uni khun sim al walid bin Khalid bin Talal ulakhlat no hadin kumba ar phos nam ba ula shuthia yap klem bam klem di klem khi klem sar klem pe ki khmat klem kren watang shikin tin ru namar bula don hakata ka koma ne ka jing yap no ka jabing ula dap life reus nam madula long ubriu bla panlut bun kapor ka jing im ju haka jing im bom te breu shu bani ka bau dang te breu rei kini ka khana kala long khampalat bani ka jingja ka basusi na ka banta u babun balang udeu khunsim ulong kum ka nong muna ya ka ta jing satar bat ka bor ka jing klein kamon bat ka mensim ubriu ban im ya katuk kan nepat lapan I hadu kano ka jing skam kata ka jing ate song ka jing I jap deng ki kimi but ki kun ka pati ka jing I ka bashisha ka baklam don jing thau oi wala ula khlat no hadin bum tibrishu la apos nam apo min sim jing ka kimi but ku pa jing upat udang e long hi kun sim jing ki